Da ka jingsngewkhia halor ka jingmih jong kawei ka kynhun ki nongïalam shnong kiba dei na ka jaitbynriew Garo, kiba shong kiba sah ha Ri Lum Khasi ha Raid Marwet ha Ri Bhoi District, ïa kaba la tip kum ka All Ri Bhoi Garo Headman Association, ba ki la dawa na ka Khasi Hills Autonomous District Council bad kumjuh ruh na ki bor sorkar jong ka jylla ban ithuh noh ïa ki kum ki nongïalam shnong lane ki rangbah shnong ba kin lah ban pyndonkam ïa ka bor kum ki rangbah shnong ban don bynta ha ka synshar ka khadar bad ka die ka thied jaka bad kiwei kiwei. Ha kane ka sngi na ka liang jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong Ri Bhoi District, ha ka jingïalam jong u Chairman u Bah B.B. Makdoh bad u Secretary u Bah P.B. Saliang, ryngkat bad ki nongkitkam jong ka kynhun kiba dei ki rangbah shnong na ki shnong bapher bapher, ki la leit ban buh da ka jingthoh sha u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi District halor katei ka bynta. Hadien katei ka jingleit ïakynduh ïa ki bor pynïaid district, haba kren ha ki lad pathai khubor na ka liang jong u Bah P.B. Saliang, uba dei u Secretary ka Synjuk, u la ong ba kane ka jingleh jong kitei ki nongïalam shnong Garo ban dawa ïa kaba kum katei ka kam, kam dei kaba ki paidbah Khasi ki lah ban pdiang. Namar ka hima jong u Syiem Mylliem kam shym la ai bor ïa ki ban ïoh long kum ki rangbah shnong Khasi ha ki shnong Khasi. Hynrei la ai ki ka bor tang kum ki mulor, kaba long tang ban peit ban khmih ïa ka bha ka miat jong ki shnong ki thaw kaba ki don, hynrei kim lah ban bat trai lane kam trai ïa ka khyndew ka shyiap, lane kim lah ban die ïa ki jaka ki puta. Na ka liang jong ki nongïalam jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong Ri Bhoi District, ki la pynrem jur ïa kane ka jingdawa jong kitei ki nongïalam shnong Garo, bad ong ruh ba kim ithuh ïa katei ka kynhun All Ri Bhoi Garo Headman Association. Syiem Hima Mylliem, ngi sngew ban ai khublei ïa ki ba ki la pynmih ïa ka notification lane ka order shapoh DC office ha ka 1 tarik mynta u bnai ba ym bit ban pdiang ïa kano kano ka jingthoh kaba issue da kine ki nongpynïaid shnong Garo hapoh ki shnong kiba don ki Garo. Ki dei ha kata ka nongrim ba na ka liang jong ngi ka Synjuk ruh ngi ban ïa ai khublei ruh ïa ka dorbar u Syiem Hima Mylliem ïa ka jingshim khia ka jong ki, bad ki kyrmen skhem ruh ba na ka liang jong ki nongpynïaid, na u DC bad SP bad kiwei kiwei ba kin shim khia kawei kane ka kam, namar ba ngi ïohi ba kane kan wanrah ïa ka jingïasngew ïapher jaitbynriew hapdeng jong ki Garo bad ki Khasi. Bad kaei kaba kawei ka point kaba ngi kwah ban pynsngew hangne ka long ba ngi pynrem jur ruh ïa kato ka jingïashong khlaiñ mungor ka jong ki, ka jingpynlong ka jong ki ïa kane ka jingïakhih mynne ka sngi, ka jingïaid paidbah ka jong ki, ka rally ka jong ki, ha kaba ïadei ban dawa ïa ka hok ka jong ki. Namar ba hooid, katkum ka jingïaid jong ka por ngi lah ban ong ba ngi ba bun ki Khasi ki la ïoh lok Garo, ki don bun ki para Khasi jong ngi kiba shong lok shapoh Garo, hynrei kim kwah ban pynduh ïa kata ka customary law jong ki, kim kwah ban pynduh ïa kata ka culture ka jong ki, ka traditional culture ka jong ki, hynrei sngewsih ban ong pat de ba hangne ki don katto katne kiba shim kabu, kita ki self style rangbah shnong lane ki headman, da kaba shim kabu, da kaba pyndonkam ïa ka muhor kum ki nongpynïaid shnong ban sakhi ïa kaba die ba thied ba ai NC ba kumta ter ter. Te lada ma ki kum ki paralok Garo ki dawa hok ha ka ri Khasi ka jong ngi, balei te ngi ruh ngim don hok mo ban dawa ban leit long rangbah shnong ha ka jong ngi hapoh Garo Hills? Kata ka dei ka jingkylli kaba na ka liang jong ngi ngi kwah ban buh. Lada ma ngi ki paralok Khasi ka jong ngi kiba leit shongkha hapoh Garo, ka mut ngi lah kein ban leit long nokma hangtei hapoh Garo Hills ruh. Te hynrei ngim kwah kum kata. Te ngi sngew ban pynrem jur, khamtam ha kaba ïadei bad kato ka All Ri Bhoi Garo Headman Association. Na ka liang jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong Ri Bhoi District ngi kren shai ba ngim ithuh bad ngim pdiang ïa kane ka All Ri Bhoi Garo Headman Association. Bad haduh mynta ngim tip, hynrei mynnin ka sngi ka mih paw. Bad na ka liang jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong ngi dawa ba kane ka All Ri Bhoi Garo Headman Association ba ki dei ban pynduh noh marmar. Ba lada kim shim khia ban pynduh, na ka liang jong ngi ka Synjuk ngin sa ïashong pyrkhat kumno pat de ban ïaid hangne shakhmat. Bad sa kawei pat ka mat kaba ngi kwah ban kren hangne ka long ba ngi ai khublei sa shisien ïa ka dorbar u Hima Mylliem, bad ha kine ki khyndiat sngi ngin sa leit kynduh ruh ïa u Paiem, nangta ruh bad ïa ka District Council ba kin ïa pynbeit ïa kane ka kam. Namar katkum ka jingsngewthuh ka jong ngi ba ka Mylliem Syiemship hi ka kren ba ha ki jaka ba don Garo la buh ïa ki tang kum ki nongpynïaid shnong, ym dei ki rangbah shnong. Bad ha kaba ïadei pat de bad ban long rangbah shnong katkum ka Mylliem Syiemship hi, ka Mylliem Act ka long ba tang u Khasi male adult, ka mut tang u Khasi uba lah ban long rangbah shnong. Dei tang na ka liang jong ngi ka Synjuk ki Rangbah Shnong ngi kren shai ïa kata bad ngi ïeng skhem ha kata ka nongrim bad ngi kyrmen skhem ruh ba u Paiem jong ka Hima Mylliem un ai ka jingtreilang bad ka Synjuk ka jong ngi bad kumjuh ruh ka District Council ba kan pynïeng khnang ba ngi ngin ym shah ïuh roit ha la ka jong ka jaka, ha la ka jong ka hima, namar u Paiem jong ka Hima Mylliem un ai ka jingtreilang bad ka Synjuk ka jong ngi bad kumjuh ruh ka District Council ba kan pynïeng khnang ba ngi ngin ym shah ïuh roit ha la ka jong ka jaka, ha la ka jong ka hima, namar ngi ngim kwah ban leit tukla sha kawei pat, namar ngi ïeng hi ban ïada ïa la ka jong ka riti ka dustur, ban ïada ïa la ka jong ka culture kum ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Te kata ka dei kaba ngi kwah ban ai ka khubor sha ki paralok Garo kiba don ha katei ka jaka ba kin ym shim kabu, lehse la jan ka politics mynta, lehse ki shim kabu na kine kita, kita ngim kwah ba ka long kumta, ngi kwah ban shong suk shong saiñ ai ba u rangbah shnong u don hangto hi, um dei u rangbah shnong Khasi, ki kin shim tang kum ki nongpynïaid shnong, kin peit ïa ki paradoh patham jong ki ba kan don ka shongkut shongthaiñ. Kata ka dei kaba ngi kwah ban ai ka khubor na ka bynta jong ki ha kane ka sngi kumta.